ban pensisa ya kajingnang kajing tip kumnongi de ban risnian kanai ka training sepang ka pig farming bala peniat da ka RRTC kabadai kawai nati jaka training bala itu da ka sortar kanai ka don sa umran but dai lang makine bagi dai banang batip kumno ban risnian dan sa kawai pat ka benta kaba kumno nginri ya kisniang kun kanai ka dai kajing pensisa balang ba kanai ka training ngila ban tip bat ban syai bha kumno ngi dai banang ban risniang kun kita ke ki piklets ke bangi kota tin pareng sa kumno pat ban pen songkai ya kisniang ki baklem yok pa kanai ka dai ka training ka bakham ha ka bala peniat da ka ICAR kanai ka training ha ka bakumnong in peniyok kun ya kisniang ki baklem kpa te kata ka dai ka wai sibenta kum ka jingnang jingtip sapang ka kamrisniang banle ya kanu ka kam lane ban sedang ya kanu ka kam don kam ka jingnang ka jingtip ka bakham bani knang bakata ka kam kanlong kabayo nong dengan peni pi kumno khandiat sapang ka kamrisniang kadai kawai na kikam ki bang sutanat bha na du kapor bang adang trei kam sarkar bat hadu mata bang ala song that ngadang yai pateng hi ya kani ka kam teda ka jinge trei sitam bada ka jinge rablang jong ilok jonga bat ki khun ki tiru ngasiam ka kamrisniang kadai kawai na kikam ki bang sutanat bha bat ka ba yo nong hadu kata ngaladep ban pendep ikikat to kat neteli ki training ha ka ba dai bat ka kamrisnya habang iri jingri ri masin ri blang ne risnyang ne risier don kam ya ka jing it bat don kam ya ka jing ya jan bat kita ki jingri ki jing dup khnang ba kata kajing yelong marjan jong breu bat ki jingri kanlong kabasutna lada pisu berat ya kajing bam hakmat kisnia lane hakmat kisier lane hakmat ki blang ki masih kata kamlo redon kamru ya kajing it kabapaka tiknang ba karoi kapar kayo kakot kanang kiu sakmat dan kam ban pentebit suai lade suaban le ya kanu kakam